Khublei phi ki nongpeit baroh bad kumjuh ïa ki subscriber. Te mynta khyndiat ngin ïa phai sha ka khubor kaba la mih napoh ka jylla Uttarakhand kaba don sha khlieh jong ka ri India ka jong ngi. La ïathuh ba mynhynnin ka sngi U Blei kaba dei ka 7 tarik u bnai February u snem 2021, ka jingshlei um kaba i shyrkhei bha ka la jia ha katei ka wah bah kaba kyrteng ka Rishi Ganga kaba don ha katei ka district Chamoli kaba hap hapoh katei ka jylla Uttarakhand. Bad la ong ba ka jingkhie jong katei ka um bah lane ka um saw ha katei ka wah bah hapoh katei ka jylla Uttarakhand ka dei hadien ba u thah lane u ïor uba la um bad uba la tuid napoh u lum Himalaya uba don sha ki lain jong ka Jammu and Kashmir ka la pynlong ïa kitei ki thah ba kin kylla um bad wan tur sha kane ka wah bah da ka um kaba heh bad ba i ma bha. Bad katkum ka khubor kaba la ïoh lum la ïathuh ba kumba 150 ngut ki briew ki la shu jah klep bad kumba 14 ngut pat kiba la ïap noh hadien ba la ïoh tam noh ïa ka met jong ki bad kumba hynriew ngut pat ki la mynsaw jur. Bad la ong ruh ba kumba ar tylli ki dam ki la shah pynpra lane ki la shah rat naphang ha katei ka um saw kaba heh bha bad kumba kawei pat ka jingkieng ka la jot bad ka la shah rah noh ha katei ka um bah lane katei ka um saw. Ki briew ba dei peit halor kine ki jingjia jong ka mariang lane ki natural disaster ki la leit beit beit wut wut sha katei ka jaka mynhynnin ka sngi ban leit wad ïa ka met ïap jong ki briew bad kumjuh ruh ban leit pyllait im ïa ki briew. Bad ym tang kine ki briew jong katei ka ba dei peit ïa ki lain jingjia ba jia hapoh ka mariang, hynrei ki Indian Army ruh ki la leit sha katei ka jaka lyngba ki helicopter jong ki ban leit ïarap ïa ki lanot kiba shem jynjar ha katei ka jingwan jong katei ka um bah hapoh katei ka jylla Uttarakhand. Bad katkum ka jingïoh jingtip kyllum la ïathuh ba ki stad bad bniah jong ka ri India ki la ïathuh ba ka daw ba sa pynlong ba ïa kitei ki thah napoh u lum Himalaya ba kin um bad kin wan ban tuid ha ka um kaba heh bad kaba i ma bha, ka daw ka long ba ka jingkiew jong ka jingshit jingkhriat lane ka jingrise ha ka temperature ba sa pynlong ïa kitei ki thah ba kin um. Bad ka daw kaba pynlong ïa kitei ki thah ba kin um ka dei ruh hadien ba ngi ki briew ngi pam pathar ïa ki dieng ki siej lane ngi pynmih shibun ki tdem kiba sniew bad kaba pynlong ïa kane ka pyrthei jong ngi ba kan khluit bad ka sa pynlong ruh ïa ki thah ba kin um. Bad la ong ruh ba lada ngi ki briew ngim sangeh ïa ki jingpynjulor ïa ka mariang, ha kawei ka sngi ka mariang kan sa pynshitom lane kan sa pynjynjar ïa ngi ki paidbah haduh katta katta. बाप रे, तो भयंकर हो गया, भयंकर। आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, ऊपर आ गया, ऊपर आ गया, ऊपर आ गया, आ गया, आ गया, वो गया सब। ओ बाप रे, ये कहाँ से आ गए यार? पता नहीं कहाँ से आया भाई, इतना बड़ा ये। बाप रे। मैं तो नंगा पैर घूम गया यार, अपनी सोच बाहर की है।